Marka jing mempala jong company ka ba pentre ya ka surak intermediate le nong stanyo akaji man pen ko ya ki khoro khoram bat ki tum kitam bat ka jing mempat sha panyat kali nang ka jing king jong ka wa kin shi ba pen ya so ya ka shnong mau tung per bat ka nong kin jang kinong yelam jong ka dukhat ka new trap youth council lai lingdo circle menta ka singi sajan ka khandai tering unai la kila her shakate ka jaka man pen ko bat weng no ya ki khoro khoram bat ki tum ki tam bakate ki jingki yang khanang bagi kali kin na banyan ka jinglet pen khu jong ki dikhat ke chwaisi ka long hadin bagi ladap ban let dawa na ki nong penyan jong ka company ha ka sau tering mentau banai ba ka day ban plino ya ka te ki jingki bat ki lai poru tak sau sngi bat ba ka te ki jingbu por kala kut kumta kemban se man let pen khut hi egi khoro khoram khanang makanum dan jingwet shu haba ki kali ki ya nakate ke jingkeng ha ka jinglet pen khut egi khoro khoram le don ringkat ru legi nong penyan jong ka company usamla Wilbertson Kars Imli haba ekran ba nong thok hubor ulong ba ka jing mampat pendap ya ka jingking ka sa tang kumba 10% kata kum ka ba penbyang ya ka rong ka rok bat ki design lat nang ta ka jingking kala byang bah ban ya ki kali ulo ongru bana ka liang kinong panya ka company kila penting kana ba nadu menta ka si sajan ka khandai terek nai la pelat ya baro ki kali kiba ki kit kiba khia laipo hadu laipsan metrik ba kimya lingba ka te jingkeng ina kaliang jungi ka HYC lain dok sakil milawan hakane ka jingking kenro ya ka ban yo ban plino ya kane ka jingking ko bang ila debrai na du kasini ko ka ba na kaliang jungi ila dapat ajing tho au project manager jong ka company Tier 1 bat haga jo ka poro haka sni pat balang milayo banyak kendo ya u executive engineer juga PWD Nongstan halor kaneka bentaya kaba kaneka company kala pensuki siapa pelat ban beli ya kaneka jingking bahaka juga poru ka jingtray kaba kaneka company kala sim ba kala suki siapa pelat kena kalian jungi mimban se banuan ha kaneka jaka bat mentang ila penkhut ila penplek kaneka jaka mat ni pen benaru ba kani ka jaka mentak long banyat henrai na kaliang jong u PM lo kungu ya kai ka ba na kaliang jungi lawan bat muru la don lem tongkat mentah bat la pensairu ka ju por ba kani ka jingking bat kani ka lenti kalau long banyat tang ba hak por slap ba mentah karang don hi ka jing duna hang ni hantai kena kaliang jung la pensai ha padang jungi ba ka jingking kani ka jingking bat kalenti ya ka long tangi gigi kali kiba ya hapok ka lai puton kena kalian jungi ka seng rungi snow ban nyatrelang halor kata ka benta ban ngi kapat gigi driver truck lan kino ki heavy vehicle bakin snow ban burom lan ya kata namar ba kampat dasingan hadu kata namar ba kadang deru ha ka ayom liur kena kalian jungi ngi susim beja ka ba ki company kila ai bat ha juga poru ni penbenaru ha kene ka klimat ka pamenta ban saplino ya kene ka menta na kaliang jungi seng ni kerpat di badai ba panpej ya kani ka cing pentre na ka tanat piludi kerpat ya ki bakin tha ya kene ka company ba ki dei ban siu no ya ki bil jong ki badai ban yo nang ba ki cing pentre apo kani ka project nang sto nywa ka jirut kanam don jingthut ban kta ya upai ba jong kani kadong kathan khantam namar ba kadi budlur namta ka west kasil sebab south west kasil di namar ta kadaw ikum kesek iker panjur ya gede ban pi ya ka kinsim kia bah halo